Kiba kren mengken sniu ki kela mau bersiu kiba alia alput ki bit anak lut kiba wat phoi wat dong kin syajit sya kendong nang kong nang chap ngai khobole pi iwe pai we kan ka por ka bamata lengba chong kan ka YouTube channel ka jonga ngakwa ban ker madong sipang kato ka ne ki mat ki jura ki bayadai bat ka imlang ka salang badai bat ka sansar ka khadar hapok ka jela hapok ka ri ka raj ka jungi hi barok wei Henry nga ong ya pi pai ba ki don pat ki briu ki ba keren ya ka voice of the people party da kumne da kumtai te ki ba keren big ya ka voice of the people party ka jingkren ka jongki ka badon ka ba klem nong rem pi ki ba persya ya ka voice of the people party ki ba ra kata ka khubor ham saya kita ki ba ra kata ka khubor lamler ya ka voice of people party kingat hagane ka thup ngap ngan keren mata ki ba keren meng keren sniu kin kela mau bersiu kata kadai ka jingsisha kiba alia alput ki bet anak kelut kiba wat phoi wat dong kin syajit sya kendang dai nampai ba MP la job saulak duna kam dai ka bakai mana ba job dia reki aja sengkan haba ilik mentasya po parlemen hangti wow muit kaneka khubor ham saya lengba da kaneka India Today hana ba dia reki aja sengkan ilik penyasno bat ka NDA lek penyasno bat ka BJP kumbang itu pai ba kaneka India Today balai ka kan klebik haduk kane wow yo badai kumne te om tang apo Meghalaya pi bakiting yo pra wat sabar ka Meghalaya ha baro ka wai gari India pi kiting yo pra pi kiting bi yo pra yo bakom ne kom balai kiting totot kane yo pra namar ba kan number 1 kadai kile ya ka badai number 1 kadai ki rating khong ya kata ka bamsap ka bampang ki kwa ban pen khuit ya kata ka bamsap ka bampang ngang ya bi na mar kata ka dau ka jing kentu ka jonga ha ka por ka bamata ya ki briu ki ba shong ki ba sa ha po ka jala ka jingi phimdei ban ngej bit ya kum ki ni khubor ham saya phimdei ban ngej bit kum ki ni khubor lamler ki ba wan na ka por sha ka por ya ka voice of the people party namar ba ka voice of the people party kadang kiu na kapor syakapor namar kata kadau ki babun ki ba wadong ki ba wat kho ubau wadong wat kho unkit upsen ji kho namar kata kadau ngong itu wat nam wadong bat ka voice of the people party yo pin kit upsen ji kho wat nam penbit jaj benriu yo pin syajit syak kendang kum bahagan ka MP ka bala dep mentah kiwi ki parti kila syajit lut syak kendang namar ba balai deh hap jit ha kendang lalong nukum tapi te bat ka weru ka ba ki ong ba don ki briu ki ba ong ba lada iriki aja sengkon idon marwei mentah imnom yo skim hato yo skim kiong kumta dia riki sengkon MP jongga Meghalaya ka jingi umnom lek tebut speaker kat u speaker tre mani tebut yo lese ka kta ya ka roi ka par ka develop ki skim ki ba kumne ki bai MP Mano bunut ban pendu ya ka hok jong uno breu om padon kum kata gerul ka anya po jongka rule jongka India kiskim sen balamang lamang dapim jitne dapim jiru
kata ka de sisya Henry sagoi pat ni kloi ban du ya ka skim ban bathok basyukur yo pai ba kataro ka de gawai ngong yepi namar kata katau ngong yepi ha gini ki sngi ki bamanta ki wei ki political party ki wei ki party kilas dang ban ya kore kilas dang ban ya move sya Delhi donru na pedeng jungki ki bla muj ban le ya keren chapo Delhi na banta ka ILP khulai sibun yapi pai ba ya yau tu briu bamut ban le keren ya ka ILP yang tia po Delhi kamas si kalong ha gitu ki por ki baya ki ILP ki sen bhalang ki ba pher om don ba keren om don ba ong mensau ki pai ba ki jongi ki la mensau ki la don na pedeng jongi ki bala sya bom don na pedeng ki bala sya kawang tiar gas don na pedeng ki bala ha gitu ki por om don na ye ba keren ngaru uwei ubasya kawang mau hukum ha ka por baya ki ILP ha ka tu ka por baya ki ILP Omdon kiwi, omdon no minister uban keren ILP, te mentala mut ban lekern ILP na sepo Delhi. Kene kalong ka ike kuor ka penbit yang yapi. Pada kam dei ke jing penbit, te bale kum gitu ki por kim keren. Pi ba menta ka boys of full party kadang ki upat menta pila le keren. Ki don ro na pedeng ki menta ki ba Christian ya ka bha tungkam tungjam. Kiwi ki party menta ki la mi sekamat don kam ban penteri ka bha tungkam tunjam. Dekat bahagi di por basyat kan uba arden pat de pia pen pelengayeng te mentapat don kamban penteri ya kata gabah tungkam tungjam Christian ya gabah tungkam tungjam kane gade gejing penbi haka duka por basyat kan iba arden sapa disnas ketriat om don re weiru emle uban ban Christian ya ka boys of the pool party yang jing syat kan jung ba arden ngamal banang om don bawan Christian te menta kla kini kijaj pajat kiwan ban penbit yo pai ba namar ba ka politik ki kade ka politik ka ba penbit pi penbit man kan san stem ki ngop man kan san namar kata tau kiwan ban penbit da kumne kumtai kiwan ate ker kum le hok ker kum le bhan ne skmat kan mau pai ba phim dei penbit ngam don ya ka ban kan ban no ha ka por ka ba manta ka jing tentu ka jonga ka long ba wat nom nget yo pin nget wat nom nget ya kano kabawan ya kaban pento bria ya ka voice of the people party kabawan kano ka khubor kabawan ba ka VPP kale kumta kale kumni kale kumta ka panyai lamba kala ya pa ba wat nom nget ngi ka voice of the people party kam nam song re tang ka jing chanya jung ki haladehi Henry kisanya rengkat ka jing duai shaublei da jing kerpat shaublei namar ba kani kari kasi jing kala jot kala pat kala pra pum nadong sadong kala pat kala pra ngong yepi namar kata kadau ka VP kam nom pej retang haka jing start ka jungki Henry ki pensong nong rimru leng ba da jing start ka jong blei namar kata kadau ublei ka ketin ka jong blei kong what on the same tit on the pli pan on the eye ka voice of the people party kapan yak aka kadoba dausan ki kapan yak aka kapan trehok na bata jengi upai ba namar kata kadau ubleu ayaki ka jingnang ka jingstan te tanggeni kitin ki bakriat ki junga kan ka potong ta kublei